Kajing ai kublai ti ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong thrai Jesu Christ unong pen em be jongi. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong blai. Tungi nya puli na ka gospel ka jong Lucas kala nong ka ba pra ka khot ka ba khan riu. Ka kentien ka baong baram dan ubriu ha ba ulathang ya ka sharak ubatab ya ka do khiu. Lani ubu ha po ka jingthia. En riu bu ha ka ding penyang sharak. Bagita ki barong sapo ken yu iya kata ka jing shai. Kani ka long ka jing hikai ka bau Jesu Christ wa ai shanga bar shapi. Ka sharak hang ni ka thau ya ka jing shai. Ni pendon kam ya ka sharak na ka banta ka jing shai ban be no ya ka jing dum. Ti ha ka bakinja ban siem ka kran shapang ka jing im ka bayadai bat ka man bat ka lenti ka jong blai. Lingba ka jing pensait bor ka jong ban siem ba khuai. But menu ru kibri ki batbe ka sharak kim ju tap ya ka sharak tau khiu. Ha ka bakinja ban siem pat ngila ban so thu ang ni kata ka long dan ki ba persang ban pelip no ya ka jing trai ka jong ban siem jong blai ha ka jing im ka jungi. Ken ma ha ba ngila pediang yu Jesu Christ ko monong penem. Da shon shopping i do men siem ba khuai. Ba men siem ba khuai ba na po jongi utrei bat upersang kat bala ya ka ban penmi ya ki so ki jong men siem ha ka jing im ka jongi. Ken ma ban la di hi ngenam la ya ka ban long ka jing shai. Nala di hi ngenam la ban penmi ki so ka Bible ko ang ki so jong men siem kim de ki so ki jongi. Keren spang ki so keren spang ka jinglong ka baye de dur bat ka mon ka jong blai ka jinglong ka baye de dur bat ka jinglong ka jong blai ha ka jingim ka jongi te ba min sim ko jong blai utrai ni don kam ban ye tre ring kat bat u ka ta ka long abo min sim jong blai ya laming i ka jing shisha in nya ha ka jing shisha abo min sim ko jong blai we lamingi but em ga jing em ga babet la ha ga jing day but ki brio la ha ga jing day baru blay nyim day ya ga ban persang ban pendo no ya ga ta ga jing alam ga jong ban sim ba khoi namar ha bangi le kum ta ka long kum bangi persang ya ga ban tap ya ga sharak do kheo ka ba ar paru Jesu Christ wang nim jubu ya ga sharak shaka jing thia ringi bu ya ke sharak ha ke kamera ha ke baro ki beri ki berung ken yui ke jing hikai ni ke long ba ken ma ba ke jing shai ke dai na ke benta ban long jing ker khu sha ki brio ba ki brio ki la ban yui ya ke jing long ke jong Chris ke dur ke jong Chris ke jing em ke jong Chris ha ke jing em ke jongi bun sin ki long jing shai ha ke jaka ka babaro ki brio kim la ban yu i lese abang ilong jing shai bon sin ilong jing shai tang ha ka jing seng abang ilech sha ka jing seng lech ye kendo ye ki para banget ilong jing shai agar kum kren agar kum ya agar kum yeng en re bleu khot ding ibang ilong ka jing shai om tang ha ka jaka mani blai le ni ka jaka badon ki para banget ken ma ba ka jing shai ka long ka badon kam tame ha ka jaka ka badum par ha ka jaka ka ba ki breu ki don kam ban yo i tin menta ha bang i don ni ka perthai ni ka perthai ka long ka badum but tu ai bang in shim ni ka kabu ha ka ni ka perthai ka badum yen long ka jing shai nim dan kam ban long ka jing shai habneng namar habneng ka jing shai ka la don lupa long ko mangim pendon kam ya ka light YouTube light yani bulb ka jing shai ha ka por men sngi nama ka jing shai jong ka sngi ka la don lupa ringi pendon kam ya ka light ha ka por men met nama ra pedeng jong ka jing dom ngenam la ban yo i te kum taru ngi don agri ka perthai ka badum ka long ka kabu na ka banta jong abat jong pi bangin long ka jing shai tengah ngej scam bahag ni ka sngi ka banta leng bag ni ka jing slog ka balengkon
to ai ngin pen ket mau yela de pangilong ka jing shai ha ka pertai ka badum bleun kurkhui pi ne gisngi wat nom klet bleu e je pi kumba pilong amen.